khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union East Jaintia Hills District Unit mynta ka sngi ka 18 tarik u Nailur 2023 ka la leit ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ban pynsngew ïa ki jingeh kiba ka thaiñ ka mad. Ha kaba ïadei bad kane, ka seng ka la ïakren ruh bad u Bah Prestone halor ka jingjia kaba la jia ha Thangskai, ha kaba ka la don ka jingïakynad hapdeng ki paidbah bad ki pulit ha ka por ba pynlong ka Meghalaya State Pollution Control Board ïa ka public hearing, bad ka seng ka la ïathuh ba ka la dep ai da ka ejahar pyrshah ïa kiba la bom la tied ïa ki paidbah bad ïa ki kynthei ruh kumjuh ha thanat Khliehriat. Na ka liang ka seng ka la pynpaw ha u Symbud Myntri Rangbah ïa ka jingbym sngew ïahap halor ka jingleh ki pulit ban bom ban tied ïa ki paidbah. Kumta ka seng ka la kyntu ïa u Symbud Myntri Rangbah ba u dei ban phai khmat lem halor katei ka bynta bad ban pynshitom katkum ka aiñ ïa kiba don kti ban bom ïa ki paidbah. Mynne ngi ïoh ban kren ïa i Deputy CM jong ngi, Bah Prestone. Ngi ong ba katu ka public hearing ka long hapoh ka seng. Balei kumto mo ki bor pulit ki shoh ki bom lynti ïa ki paidbah, kim kheiñ wat ïa ki kynthei ruh ka ong. Te kane ngi buh jingkylli ïa i Bah Prestone bad ngi la ong ïa i Bah Prestone ba na ka liang jong ka seng ngi la dep ruh ban file da ka FIR hapoh SP office, hapoh Khliehriat. Mo ban pynshitom ne ban threat da kine kiba don kti ban shoh ban bom, ka ruh ban da peit ki ka met ka phad jong ki public, te wat ki kynthei ruh ki shoh kumto. Te ka long ki briew ki wad ïa ka aiñ ki dei ban leh kumto. Na ka liang jong ngi ngi la kren bad i Bah Prestone, na ka liang jong ngi ong to, ngin sa peit ïa ka kam sa budding mo, kum ki shoh namar ka aiñ ka dei ban shoh kumto dei. Te ha ka hearing te paidbah u lah ban ïa shong mo, mano ba kyrshan mano ba kyrshan. Te ban shu ka long, te ban shu ka wut kumto te ba kam dei ka aiñ ka hok long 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 ka dei long kumto. Te ka jong ngi te ban FIR ruh ban pynshah ban pynshitom katkum ka aiñ te ki shoh ba jong ka Green Valley Cement Market. Katu jong ka Green Valley Cement Market, katu ka long ha ka cement. Ki pan hearing na bynta ban ïoh klong u shell te, kynduh long poh shnong Synod. Te hangtu ruh ka long ba pla hi. Mynne ngi leit poh shnong Synod, ngi mo ka hearing ka sdang kumtu 11 baje. Te ngi poi hangtu 11 baje. Te ngi kylli na ki ba shnong, kylli ta sngi kam dang hearing sa. Ka ri ba da. Ki ba long ka pandal ki shna. Ki shuki ki buh tang ba ki khlem pynlong hearing hangtu, ki pynlong pat shi committee hall. Te ngi shu staff hangtu, ngi shu hangtu, ong wan clear ki ïa ban ïa. Kata ka ngi shu ong na ka ngi shu sa kumno. Ki ong 11 baje. Te 11 baje akut. Te katno minit kata ka hearing jong ki. Katno minit kata ki ba ai jingkren. Shibun jong ki ba kwah ban ai jingkren hangtu, ba pyrshah ban sa ban ai tut. Ban ai jingkren akut. Hooid, ngi ong ngin thoh kot sha Population Board ban pyndonkam ïa utu namar kam lah utu mo. Kam shu pynlong shi thoh 20 minit ka la kut. Te na ka liang jong ka seng sa pyndonkam ïa utu balei ka jia utu, utu lah mo ban pynlong ïa ka por ban tap dei. Ki ong 11 baje ki ïohsngew pynlong ïa 10 baje. Ka bai tip. Te ngin sa shim utu ruh. Na ka liang jong ka ong hooid nga ïohi ïa utu ka video jong utu. Te na ka liang jong nga ruh ngin sa budding ïa ka kam namar ki la buh file ba utu hapoh SP ïa ka. Te nga ngin sa shu ong.